Kawei ka trok jong ki shipai Indian Military lane Indian Army ka la kylla mynta ka janmiet ha ka por 3 baje ha ka surok kaba don hapoh Ri Bhoi District. Ïathuh ba kane ka trok ka dei kaba kit marbam jong ki shipai bad wat lada ki la don ki shipai kiba shong ha kane ka trok kaba la kylla harud surok, tangba kine ki shipai kim shym la lei, hynrei baroh ka jingbam kaba la kit da kane ka trok ki la hoit lut shapoh madan. Ki nongshong shnong jong katei ka jaka ki ju ïathuh ba kane ka jaka ka dei kaba ju kylla kali barabor, khamtam eh ïa ki kali kiba wan na shabar ki ban tip ha ïa ka rukom long jong kane ka surok. Hadien ba la kylla kane ka trok, na ka liang jong ki pulit ki la wan poi katei ka jaka ba ki leh ban tan noh, leh ban weng noh ïa katei ka trok na katei ka jaka khnang ba kan wanrah kano kano ka jingsngewbha kali ha kane ka surok ba National Highway 6.